Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga bad kiba ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka por ngan wanlam sha phi ïa ka rukom shet ïa une u thad bobo lane beng, bung beng mo. Te ïa une pat de ngan shet bad une u sohpriew, une u dei sohpriew tang ba nga la pynkhuid snep. Te ïa une u bung beng pat de nga thied mynsngi ïew. Te ïa une u bung beng pat de nga la thad pyntyrkhong kumto. Te ngan sa shet mynta, te nga la dep pynkhreh. Hangne nga la dep pynkhreh u piat, hangne u sying bad une sying bad rynsun, nangta hangne pat de u jira bad dhania, nangta bad u sohmarit, nangta u sohmynken hangto. Te mynta pat de nga sdang ban shet noh ïa kine. Te paralok baroh, kane ka dei ka kamra shet kaba shaneng jong kane ka ïing kaba ha shnong. Namar ba ka dum palat sha ïing shet ja sha, namar ba tang shu la slap sha shnong jong ngi ym don light shuh. Te dang kham tieng bha blang ban ïa ka light shane sha ngi. Blang dang kham neh ha u slap katba ma ngi pat shane em, ka light tang shu la slap ka mut ka light la lip noh. Te shatei ïing shet ja ka long dum, na kata ka daw nga hap ban shet noh shane shaneng ba ka kham shai ka video ha por ba nga leh ïa kane ka video. Te nyngkong ngan pyneh shuwa ïa ka gas. Te ngan pynshong noh ïa une u karai. Mynta ngan ai noh umphniang. Dang tiew umphniang hangtei ngan ot rit noh ïa une u sohpriew. Ngan ot ha ka size ba medium kumto. Te mynta ngan ai noh u piat, kha, kha. Ngan ai noh u piat. Te ngan sbih shuwa ïa une u piat ba un saw bha. Ngan sbih noh kane jingkhang ïit. Te u piat u la saw, ngan ai noh ïa une u. Bai da thang. Ngan ai noh une u la tyrpat, ngan thang ïa u tyrpat. Ngan ai shuwa ïa u la tyrpat. Te hadien nangto pat de ngan ai noh ïa une u sying bad rynsun bad u sohmynken. Oh, nga khlem. Hajan wan slap biang, u la ïu bha, la kyrhuh bha. Mynne baroh shi sngi la ther bha u eriong, o u slap. Te mynta la kyrhuh sngew kum ban hap slap biang noh. Te mynta nga sdih pynsaw shuwa ne, o, ta ka leilieh. Shane tang la slap ong, pyrthat ba u leilieh u jur bha. Te ngan ai ïa, sa shiphang ngan ai noh ïa u. Da la i long, da la kham saw une u rynsun bad u sying. I ma ha, sngew ma ha kata ka ïu. Jing ïu. Leilieh shabar. Te la long ngan ai noh u chilli powder khyndiat. Ngan ym ai bun, ngan ai tang khyndiat chilli powder. Te nangta pat de ngan ai ïa u shynrai. Ngan ai noh une u jira, namar nga la kum dung bun mynne, ngan ai noh tang shiteng ïa une, namar u la bun palat. Ngan ai noh tang khyndiat. Namar ngam kwah ban shet heavy than, ngan shet tang khyndiat, ngan ai noh khyndiat. Ngan buh noh mar shiteng. Te ngan ai um shuwa hangto khyndiat. Rani. Sat la bel er nang te na jingkhang ïa. La tdem shane. Peit te Rani. Ei, ei, te te ke. Shata ba nga don, da nga don shingshet ja sharum, ki ïa bud lang. Une pat dei te dung biang tang ba nga la ot dkhot noh, la pynpra noh namar ba ka heh bha te mo. Te mynta la sa shiphang ngan thep noh ïa kine. Te kane ka la long mynta ngan thep noh, nga la ot rit ïa une u sohsaw ar tylli, ngan ai lang hangne, ka bneng ko la kyrduh, la ba ha, la ima ha. Kumba ong nga ïa phi mynne, dang kham tieng ka light ban ïa ka blang ïa u slap, ngi tang shu la jaw tok ka light ym don shuh. Te mynta ngan thep noh ïa une u thad bobo. Ngan thep noh. Oh, tang de. Ngan da la dep shet mynne ngan sa pyni ïa phi shabar mo. Te ngan tap shuwa. Hadien nangta pat de ngan sa thep sa une u jhur. Une u. Kyrhuh ba ka bneng la pyrthat, la sngewma nga ban on ïa ka video ruh. Te mynta ngan ai noh u mluh, ngan ai shuwa u mluh kat ban bang. Hadien nangto pat de ngan sa thep noh une u jhur. Te ngan tap noh shuwa sebak, ngan sa pyni ïa phi da la ih syndon beit shibit namar ba nga la ima ïa kata ka jing, ïa u pyrthat. U jhur ka pyrthat ngi shane, ïohsngew kata ka jingsawa bha. Ngam nud shuh, te mynta ngan shu pynkut noh ïa kane ka video hangne. Da la ih syndon shibit ngan sa pyni ïa phi. Namar ba ngam sngewnud ba jhur u pyrthat nga long tieng kumne. Te ngan sa pyni ïa phi syndon shibit haduh ba la ima. Te mynta u pyrthat la kham duna. Namar ba ha ka jingbym don light, mynta ngi hap ban phai dien biang sha ka juk rim. Lyngba da ka langten ngi hap ban thang. Kine ki dei ki langten kiba la slem bha. Naduh ba ka por ba ngim pat don light sha shnong. Tang ba nga ri kyndong ïa ki na ta ka daw nga ong ïoh lehse donkam mo, te ha kine ki por lyiur nga shait thang ïa kane ka langten. Bad ha kajuh ka por ruh ngan pyni sha phi ïa une u khiew khyndew. Une u khiew khyndew ngi shane ba shit bha. Te ngi smat ha ban buh um namar ka long ka pjah bad ka bang bha ka um. Te nga ju pyndonkam ïa ka. Te wei ha ïing shet ja bad ha shite ïing shet ja kane kawei bad kane kawei, hangne nga pyndon ar tylli ki khiew khyndew. Haba nga thang ïa kane ka sharak, ka pynkynmaw ïa nga ha ka por kaba ngi mynshuwa ngim pat don light, ki khun ki dang rit ha por ba nga thied ïa kane ka langten. Te da la pait kane ka chimney pat de nga thied beit na Ïew Balat, nga phah thied na Ïew Balat. Te ngeit phi dang ïa pyndonkam ïa kane. Kane ka pynkynmaw ïa nga ïa ka por kaba mynshuwa. Te katba nga dang shet jynta hangtei namar ha ïing shet ja ka dum palat, ta ka daw nga shet noh shane shaneng. Te artat ba ka sawa palat u slap em. Te ka daw nga wan shet noh shane shaneng. Te katba nga dang buh ïa ka jynta ha ding, nga dang wan shoot video noh hangne ha kamra shongkai. Tynnat ha. Nga kwah ban ring ïa kine tang lyngba da ka jingshai jong kane ka langten. Te kane ka dei ha kitchen jong nga, oh, kane ka dei ha sitting room jong nga, kamra shongkai mo. Te kine ki dei ki khiew rnong. Hapoh phin ïohi kumto. Nga shu kwah ban pyni sha phi namar ba tang lyngba da kane ka sharak langten mo. Tynnat ha. Te ngan peit noh ïa ka jynta. Ine thad bobo. Smaw u bih ha uta u sohpro. Ka ibang ha. Yummy, yummy. Shu ong ba kam shai bha shuh ka. Namar langten te mo kam da shai bha. Te, ale paralok peit na jan mo. Te ngin ïa peit noh na jan kein ban kham ïohi bha. Te une u dei thad bobo. Ne bung biang. Te ngan mad noh mynta la ka bang ne em. Ka la long, ka la rngat, te ngan pynlip noh ïa ka ding. Ngan mad shuwa, ngan sa pynlip ïa ka ding. Wow. U sohpro ruh sma u bih nangta ka bang bha, ka long light, ka long pyngngad bha. Te paralok sa ïa comments. Shibun ïa phi ki subscriber ba ïeit jong nga, kiba la ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Bad ka jingkyrshan jong phi ka long kaba ïoh mynsiem ïa nga. Te khublei shibun ïa phi baroh, U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh khoit ki subscriber ba ïeit jong nga. Te ka jingkyrshan jong phi nga la poi haduh 10,000 tam ki subscriber jong nga. Te khublei shibun eh ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te ha kane ka video jong nga ka la poi sha kaba kut ha kane ka por. Te nga ai khublei ruh na bynta kito ki paralok kiba peit thma ïa ka channel jong nga. Sngewbha kyrshan ïa nga da kaba like bad subscribe. Te khublei shibun, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun.